Kublai pi baro ha kawan anwan interview mentah kasi ni dan bat iba manual bat war i nong yalam joka kongres partai kabangin yakran halor kani ka kenjam ji iba roni i MLA joka kongres pa ilashim mentah kasi ti kublai pi ba bat war kublai kong rilen ya kabaning kong ka jingkeli ka long halor kani ka jing no jong i MLA iba dan tang marwai joka kongres Kayak jing sengo kum ka parti halor kani. Kum ka parti tinggal ada BI mana statement. Ndai jing sengo jungi ka long ba. Kam dei ba kendet. Ri ke bang ila dan he jing su tho. Amare ba ro ni ru balo sikat ni. Ila dan he tu ka jing kam shong scam te. Jing jing perkhat jung iru kala kam siang sini setai. Ila dan he thai jing kwa iba let's say ila yu no ba kalau wei ka ba khambahan na tajuk isimat kan banong man perkhat hipat na mata kipat ba tang tharai hi ba ong ba hadu ka ta kan wana ke ndai ke jim perkhat jung isimat ba kita ki beriu ki ba yatrai lang bat i ya perkhat lam hin to paramaki ba perkhat ba le se kan khambaha ye i bi join chatai na ka parti dan hi ta ji sosi ban kendet tingin kendet iru namal ba ngi su thu hi ba kapati kam dei ban chu kum ta ken ma chu ono kum ba mi ba ro ni kum ni te kalong ka klan palat ka bor pisah te yu pat ba la no sim kala tre kam palat pisah kam ju ba te ni sudah ni tai jing ngau ba le si la le bakla lale bakla palati ma kongres kamdi parti ke ba phila man ong ba kalakut kam nom kut hi kan sawan biang hi nape ja national level lu kongres le kala nang kio mentang ila don do masis pa ngot ki MP kan nang mi usnam kala nang kio te ngi don hi ding jingkelmen ba kongres kan nang kio nomor kadang ru ga jing don kam kham tami pa ibadet mo kadi tang parti kongres hi ke bala banra iki issues ki ba le si ka kata yang ita हम तम बच्चों अंग नई भी तंग किन्हीं नुकसान किन्हीं किन्हीं सिंगी तो कि अंगुर किसी स्टार की बशा के मचंडीगर राहुल गांधी उला करें बुन सेंस पंगतु बट उला ये मन कंटियो मन पंसुथु इक पंजाब लोगों बा कम का इंडिया ही कम दे वन लोगों का नहीं था स्टेट तब दाम मन मिस्टर रू लादन सो इवी पास्टर मा बशा के मापुने बवन US तो कुमी kita की जिंग शा नयन की कस्तान शा नयन की पार्ट जो बखमलित इते jadi kayak kita tang kongres ki banut ban yang persyak kan dan dia la ki brio kum ki barang ba ko mi baroni kim suthu kita ki suthu be man ye ke ka ba ki yo man ta no kat mom chong no te kadum long hin mar ba ke India ro kam de ka country ka ba nang dong la de ka fourth largest economy in the world the GDP jungi ka cost 4 trillion kum ka federal state na ju ong barabar palada ruspa ka sarkar pedeng kaspa ka phau ka de net si ki state ada ka yeng ka sam ukpa ruspa kalong mandatory yu pa bon sam kaspa ka phau ki khot kalong kum ju ke te man ta pisa ka phau ka dang poi pha ke mi galia ke jing lingo kalong ba che ka ja te nama ngai i ba ki bre ki bandung nami i phi ba ka kamai ka ji jungi khasi ki garo ne ki jantia ka bengi don hang ni bakan kio in fact la lon ko ke publish report rumah ba ong ba dang bon ki bre ki ba kamai hapo san haja si benai hame galia bro oi te si per khat phi mo ta jing dok kadang teban hai ken te se kin ki le ki taman kin tiu ki ta jing khaw ka spa mo khana ba ka spa ka pho kan tu le ki ba bro khat nei man pa hi man ta te ka spa ka pho tu be tang si ki he gi hai te kin dan hi ki bre ki ba wat economic khamat rong ju ong ba kin ngop bi hi te ta ki ngop hai te si perkhat ka ba la sha le si singi temen toi ya perkhat ka ba si phos nam hendin khat san nam hendin kan nama kadang teban ke jing dok te kan nang kata te kan ke jing thiet candidate bar ke jing thiet members mo jong NPP nama ba kala kwan te ke spa pho jong state bro khat te ka pisa ki bon ki shimut chu thiet lo ka de banan wa de ka vote ki thiet mentai ki candidate tu na ya kran ki MLA ki thiet lo
kanum la ban ne bro shat na te namar ko di pisah jong hab jong pi kadi pisah jong ki brio ki ba hamadan ki batresh tom manasi kadi ka tax ka bangi ka lek ki brio kim pasu thu te pi namar ba le teng teng ju ong ki brio ladang ali thiet tang ka sabon ru ladang sabon ka chong ro sam phu ting ka khat sau ting ka ngadi ka tax ka bang ai ka sarkar ladang thiet toothpaste which is pa ting ka ar phu pra ting ka ai ka tax kadi pisah jong hab jong pi hi te ba ki sim ki kini te tu ko pisah ki yo kim penon kam ban kan tiêu ka lawe jong ki khna jong ni nei penon kam pen ban thiet kan di diet man le kom ni te kan sa pau hi ka wi ni te shu so nei kan ta kan na jing du ta kan du pa ba kan amar la long ga yo te pi along ga yo ya thiet kan di diet ya thiet amali ya thiet men staff le bom la long pi kan dia kat kum ka jing yo ya kran jing ye iba roni hai ikan pa wa ka daw hi ka dei bi kwa ban ai ta ka jing shkri bu purai pa ba nu ra ya karai ka pat le na ka leng ju pi ong ba ka dan ka ta ka jing ye di ya thiet hak nu kur kom phila ban kam ya ka ta ka jing ye di ya thiet pat pi kong ka politics kat rukum yu i hi mangi kan hi kindat senam tamo yu pa ba ki brio kinong mi khamar kinong mo dong bet kidang don hi tu ko jing kelmen ba yu pa ba shu kran kom ni kom tai ba biang dei ha bakut kanong rim jong phi ru kapau te phim de man kalak tien man ka pos ke long be ko we win kran be ko we tien ya be tu kan ti ba phi la mut ban ya ke la da phi mut ban shu kan thi jo ko ka jo phi man ma phi ru ong be chen ru bastang balai phi yang pan ka kongres nama po bagi thap buat ki brio ye im chwam de ba thap tang ta jungi ki thap nam sa parti tu te ki buat te ki brio ki ba net skam ba parti kongres ka don kam ka ban em ki buat te ki brio ki ba net skam ba ti tang ka parti kongres ka bana ban ra e ka ktien jungi ye jing su thu jungi ban te la kam mo nam ta ka ki brio de pat ye ti ki buat ba te ki brio kita te ba pen chu ong ba ki di pat ba hi ba prakhat ta tanga ngam menjur ngam ngai hi te kinong melem ba gemde hi ki brio ke ngirung isu tho hi kinong melem ki last tan jadi ki brio ki batre stom ki brio ki bala su tho lut na dong sedong te kan sapoi hi ka por ba ki ru kin sa let's say kin ai ta ka jing jubab ko ba kham sani hi te sapoi hi ka por ko mi kita ki ke te pa ke te haden kan ni ka jing ni no jong MLA jong ka kongres si ban ya so shaka MPP hai ka kongres menta ka don bat ka dakumnu ka kongres kan le pen sawai ka sur hapo ying don bat thau an mar pim don amali chu kum ba kalong menta te ha thrai ngim don e shu hi ban ya kran ha yen lorwat kham tam hani ha assembly state assembly jungi but ngidon pak jing kermen ba kidon ki issues ki bale si jong ka state jungi hi ngilang la hi ban ra tang man ha ne ring yewan se delhi ngi lai kin do ki leaders jong ka kongres ban ngi lai kren chipang ki mat ki ba le si ki ba kham long kong kan ngi lai kren chipang ki ba ngi la ban le na po kan national level kan ngi kren chipang ka ALP ngi la pen patai ba kham ta mi ki leader jong ka kongres thi ngi lai don ko mashis pat li ki MP te ngi la de hi ban la ban kren ti ngi la pen snow ki chipang ka negrams ama kan no jing don kam jong negrams ru ban yo ta ka INI status bangi la pen su tho ba le si ka ni jing slam di tang ba ka negrams ka di ka keteng kadang keteng jong Indira Gandhi hento tera BJP ka penslam khnang handai kum constitutionally te kadang ka por hi kin ba khap la ka ALP ru ke bangi don kam hi ba resolution la pass ru 2019 ngila pensu thu ki balai ngi don kam ka ALP ngila ong ban shu ong no ngila kan jok tin shadu shu Kharge president joka AICC shu Rahul Gandhi ru ngila yo ban kadang kham banya hi ngila pensu thu kat bangila ek kan te suki ban shu ong hi ba ngin num pen sngo ya ka yu jong pai ba tingin pen sngo ba andai ke shulong no ka je ke jing du ba khrao kan ba ong ba ngi na ko kongres ngi kren bon sen chapang ban kan tiu ya ka yo ka rai ve ka pa kham tam gi yang ki sam ki bre ki beduk ba la pau pelen e te ba kat ba wana ka sma ko pho ba let's say ka tax devolution mo ba wana na po Delhi sini ni ngam yu ita ba kadon si sa ta development bi shulong ba shuli sampisa lecha po kanyam catholic la sampisa lecha presbyterian la sampisa lecha sengkhasi la sampisa kampoi te phi shunu le ka e ka ba phile ban
ban kentiu ya ka roi ka par ta tengam yu i ka shulong ka spa ka phau ka sa kot bitang hajrong pishu penmi ki skim ki ba le si ki kna tang i si hajam ngot ki kna tang ya si hajar al hajar yang ho ach tu ki la yo ngi jing yo nong nei ha bakut hi pan te ka poverty elevation ban shu ong no kum no ban kentiu si sama yo roi ka par kham tam ki nong rap le ngam pan yu i thi ki ba ki le ka ba long ban benya hadu ta bangiru in ong ba oh ho ach piang ke kum le thì kita ki đi tăng jing pen biet ma ngaju i civilization ba kero fer shwa ba kan hab civilization ki tang pen biet ik ba fin de ki thamula ki ba kham pen chong sit ki ngi mai ha le ra tang man long ta te ngi se pe nu ka long ka Thì có cái trình clip và cái đi cái cái là vây trong cái congress năng lia bắt cái cái bảo phim lệ phim chim ya ta cái sinh ra mìnhเป็นทำไมya cái rukun trikam trong cái congress pe kong ka congress ni la ju ong barabar hi mentala at least asnam naisnam ngi le banwan ki leader ki batmai ngi le banwan ki khna kham tam ki khna amal ba ngi nget kham bangi ha promote ki leaders ki ba kham tmai ki ba le se bangila ban groom in such a way bangila ban psna ye ki ba pen su thu ye ki in such a way bakin dei shu gini ki leader ki bala demte amal ba la dan kam ru kom perkhat ru ba kham phe kala du dan kam ru kom approach ki pai ba ru ko ba kham phe la dan kam ban su thu kham bania ne kham ban yu i kham jangai dei ba shu ong ba o ka jing yo nong ko belong tang man ta o cheni ka constituency ngi yo pisa cheni ngi yo amal ba gim dan ba ka ruling party kata ki kam dei te feel politics ka ba pha kan te kitu ba khoi ki jing le jung ki belong tang man chupun thamulai ki pai ba na ka leng ka congress ngin pen klan bi ngi dang yo ba hi ng chu thu khan ai vi wat ham lem ha po constituency jung ba ro ni ru ki la dan ki khna alai sin ki la le ki function ki ba ki le ki school ba phero phe ki la le jarab ki ki school idar ka jing hi kai idar ka no ru kom ki ba man chu ong man kan ti we ka ka pule ka puthi hindai ngim pan la ban le ka i ka ba he na mang ngim dan hi ha por mo dei suki nga thai nga ka lawan hi jing su thu suki kan nang wan hi jing su thu nei ka shong pat sai ki ni ki khna ki ban khna man ta khen ki ba le se ha po ka absence nem ha po ka lai post nem Nada kini ki kena kimi syakmat ki wan dari jin sutu ba em ko politik sedang kam ka ban pen pher mdei politik ban ka dokti ya no ne politik ka ban pen pher ha ka no ru kom ngin wana ke development ni ka state kata ade ki ka ba le si ki dan ki ba dan ka ta ka jin sngo kum badan mangi ni la la mani tai kam lang ke thì cái đơn cái này cái trình ông bạc cái congress cái đơn ya cái trình tuna ya ki nong ya lam Hakanu rukun ka kongres kan pendak yang ni kecing tuna juga. Pej man shu ong kinong ya lam hi kede ke ka ba ki brio hi kin hab mi sakmat unong ya lam umi hi ni ki patna unong ya lam ungde e bawan ne ho ni ka kongres ni ko ban shu ong no bon e ki shu kan no ba hidan ki leader ha po kongres le si kim khlan le si kim nang ban penyan nei habakut hi la da long sa kum no ru ngim ju jet te ki leader la jong ki leader ki ngi yo ki leader ngi habe te lang bat ki dei te nganget ba ka organization pat kan hab khlan ken kam dei e ken tang ho leader mar wei ketika organization ber ko wei hi ken ka ban hab khlan te ban khlan ka organization pat ngi don kam leader si bon ngut ken te katu ke jing don kam ka leader si bon ngut man shu ong no man tangim ki MLA kham tam ki la bon ki la ya phat lu thi te man tangin hab ya ki don pat ki ex MLA ki don ki ex MDC ki badang don bat ni te kin dang don shu pat ki khna ki badang wan thamai ki la long bang ye yo ngi la yo e ka kabuk set ban grum pat se ki lidar bat thamai kum hamal lem ro among bangim dan man khane MDC election i yang i ba ban phira ba sai mo i ngam ki pat ba le si kim pat i thu ba ye i kim pat yu i hande ki pala ya kan to ye ki so thu ba i de ibri balong genuine te kum kitu ki lidar kin ham mi shu na po melem kin ham mi na kan na bagi dan constituency kin mi ken te la da ki dan ki bre ki ba shit ham ban train nam ta pat ba kum kitu ki badan sisa ta jing yu i kham jangai kan kiu be hi congress man ban do kam do ti ki lidar ru ngin khap ya pen pher ken ta ba shulong no ko di parti ka balarin pidi ban ailat ken chi sien bu la
kala ka parti kala GDF kum o presiden un syong kham slam te ndai ba ong hadin asnam no shu wen no ka parti kam julong ta ni parti ka abet kala dai ka term jung let's say in itu presiden hin sa jet do ki wei kan sa ka continuity kan don be kan kadi man long tai te man chu be jindat ne man chu phat jindat do kam dei ko jong parti hi kan hoi Thì cái tên cái này cái chừng ông phạt bạc sinh jam by Pak Roni hi lah sementara nanti kalau tang kata political side lah ni kasaka kasin jam ka ba isim man pun kut no ka chừng long nong mikmat hatu pisu ya hap ya kan ni kata te ka syong hai baro ni hi sung thu no ma manau mangin ya kran mangin side man chu YouTube yu ngi we si i la dei we no lidari bala tre sitraham ibal ayarab ya community si bon hi wat ya ki Meghalaya baro ko bai ru ila don kiti ide iwi bala banchu ong no ila wada ku mangaro ngala la bon ki banganang nam ta jo ite namar bi don nang bi si hikai te ku milita ti la don ni besulong no kadi political society jo ite ka syong hai i phi ikwa ban le kum no pinkot ya ka career le jong ikwa man pinkot akani rukom ne ikwa man pinkot aka rukom ka baki video kin burami i kata syong he i tam sulong no akani rukom ko makalong mentah te ka bayu i mangi te kilong ba khala khanya ka bor pisah jong NPP ke amar na shude man thai khmat choi kat no sin ila try du habakut hi ka temptation ka wan te le si i la ngop no kata te se pet ken kum no ka pau pan hadin sans na madin post no kata tin tip na ban